Ki armut ki kertong na umsning constituency ki ban ya ai reng hakani ka election MDC ki bakun thobi uba Rocky Marwen na ka Congress pat uba ADG Kharbani na ka parti UDP menta ka sngi ki layo ya ka jing penti kena kum ki kertong na ka office u deputy commissioner hadin baladeb ya ka jing bishar bania ya ki kot kisla na ki returning officer. Kita ki armur ki kertong hadien ba kilami na kamera jong ki returning officer kilapan i ka jing i bat ka jing adai da ka baya kedup bat ya khublai kti paramaki hakmat jong ki nong kershan ki jong ki ban pen i bat ba ki ni ki armur ki kertong ki dei hirang ki bala i bha na po umsning constituency henrai kim dan pat ka jing shun paramaki bat kin ya khun ya kani ki election da ka jing ya kani lapan sngo da kita ki armur ki kertong ha ka jing kran shakinong tho khubor. Kita ki armur ki rangba ki long ru ba wat la ki hab banya khon na ka jo ka constituency henry kim dan pat ka jingya show ne ka jingya isi ha padeng jongki kira kerpat ru ki pat ba jo ka omsning constituency bakin nom kertiang khmat shaki wei pat ki kertong henry bakin penjob ya wei na padeng jongki namar kilong ki beriu ki ba napo ka omsning bat ki bala kham sngo thu bha ya ka yo ka kot bat ka du ka nong jongki pat ba ka omsning constituency no pais ni ngai kublei kinong kersan juga UDP ngai kublei kinong kersan juga Kongres juga bedon lang ni ngai kublei baru kilo bedon lang hang ni mo mentah ka sngi teng la deb do ban file kanika sngi ban le ka scrutiny kemun ngila long official candidate mentah tel long ban li spai bang la de shisha tu candidate juga UDP hang ni yang lang hoi kumba ngim sung pher mentah ka de kenti ka bang ngi keren nakapor Singapore mentah ngilai don kita ki khun samla ki bla dap shenrang ha apo umsning konstituensi ngani keren ni komsing konstituensi naman ngiyang na po komsning di menta ngi la dei kim de shu ki samla ki bapat tre haki imlang salang di samla ki bala juno haki imlang salang baru kam dei tang manga baru ki la juno haki imlang salang di menta kan ni genti ngi kwa ban pasyat la ni ngi kwa ban kerpan ye kinong tebot jong komsing konstituensi balai PMI no ya ki traishnong means kong traishnong nomor ublakha po umsning nomor ba ngila dei kinong umsning na trai ngi bro anun ngila kham tip kham bha ya kata jing shon jong ki paj ba nong umsning te balai ki ngi da don kam ban wanra eta ki brio ki ban nabar ki ba dei tan kita ki bala tip ya kata ka umsing konstituensi te menta kalong hang ni ba ngabat ba aruki ngi di siperlok mlalen ngi di na po umsning akam namta ke imlang salang juitre lang markel yang juitre lang ti di kata kada mentah hadi kala poi hapor ke bangin mi ban terwa supaya ba don kam hi umri tong wei henry mentah hapo umsning don armut ti balikin ki pai ba no umsning kim ibit se yang iban ai ya kita ki khun la jong ki parang marjan ta ai ki namar ngir ngim de shu ti kita barang duna hang ni pio banjir arngut tu jit se la ba aruki ne la ba edi ne namar pio don la jong ko hok pe phinia jit yo nu ba kham ibit le nu ba phin pha shwa po district council pi ibit yo baroki ban pha shwa district council ro pha pi ibit iba edi ru ban pha namar bale ngi ngani thu e pi hakani ke jingele MBC ke badi ke bas tanat pha manta namar ngim don ke jingya dom ban ngi kwa ikinong kersian rum dei ban dom pi he ke nongrem ke ba pidon thep angta jet angta namar ngim kwa ban paj ban pra kani ko umsning constituency dei kita kadau kum ki brio ki banapo kum ki samla na po umsning ngi kwa baya kani ngin pen pau sabar ba habang yele kemut ngile de kijing ie ngim don daw ruem namar ngine don daw le yu ngine bu daw le yu for election dala dep election ngihap syok lang ngihap don lang namar ngidi no umsning ngim la lan ngila ngi isi kanu habakut ngihap ya don lang lada ja manu lada ja baru kini lada ja kanu no susi lada ja mangane kanu bai susi na kijing e ka bangisem ngihap ania karpat lang tedi imta kan ni ka kenti ngasukwa baik nong kersian di paj ba nong sning ngatrai keladei kapor ba phini ai lat no ya ki khna samla ki blabet labiang na pom sning ashwa ban ong kon karpa tingta kubli shibun kubli shejangu dah dewan itu hakani ka no paiski ngidap na jing sokmen ga bakrao haraba kani di ski ga ba ki scrutiny ya ki papers ki jongi kum ki candidate ka hangni ngidon rangkat ba iba edi mo iwe nei parlok para shlong iba ngini khun lang hakani ke election MDC ke bamenta ding dak ding sukmen ba ki ka scrutiny ki papers ke bar khot ki lalong bianglut ding lalong fit menta ban lek so pat ba mo ban lek samadan agwa ngini khun ya kani ke election ya wala nang idon lang gumni kum si para nong song shlong
ngasoban ong kumni ngasoban terwa ya ki pajba mau kadong katan ribhoy kedai ke barius pa lada dei ha kino kiliang lada dei ha ki marbam mardi lada dei ha ka rep karyam lada dei ha ka kup kasem ka ribhoy jongi kalong ka barius pa katno tamle ha ka kam syakri pajba lada ngidei ha ki nong syakri sarkar lada dei ha ki nong ki kam seng bahalang bat kerpang ha ka kam sai hima sima kadong ribhoy jongi kedai ka barius pa hangni ha umsning constituency ngadan mga iba edi kum gikhon samlarang ba jongko umsning tingi wan sakmat ban terwayo pajba ngidon mangi arngut gikhon dapshin rang kiban mi sakmat ban kit ban tenrong ya ka kya ka shon jong pajba tenga so ban kerpat ya ka umsning constituency hangni ngidon arngut ayangi kalak bangin sakri ladam dei ba edi ba roki ladam dei ba roki ro ba edi ni angnut ban sakri kum gikhon samla jong kadong ribhoy wat nem penlek rang ya ke kerteng habangi ong ribhoy ritem kari jonga lumlang ki khun jong pha telingin yang kawe ka kerteng ngin kiu kerdan ru kham shaneng kata kadi ka apil jonga ya ki khun samla jong kadong than ribhoy kham tam ka umsning constituency nadu ki long kmi ki long pa ki khun samla bait ailat yangi ngidon hak hasnda bat phi ban sakri ya kadong bait ka jongi ka umsning constituency bat kadong ribhoy hibro kawe tengah ai ka jingkit bok kidang iba edi ba ngini lek sa po upat ba ngini ai la kanya la ka jutang bat ka jingkular ka jongi bat khamtam ya nongrim ka jongi bangin ya khun ya kani election MDC bat haladang upat ba ibet yangi ngintre ba kham ba mangi ki badan hasnda hasnong rengkat bat upat ba tengah ai ka jingkit bok iba edi ba mairu inyo ya kamet ka bakot bakya bat kerpang lada upat ba ibet ya iba edi un ai ka jingkersan lada upat ba ibet ya nga un ai ka jingkersan kata di jingkit bok ka jonga kani kamde ka jingis thu jingmut tang bangi terwa yu upat ba ngidei ki khun samla ba it jong ni ka dong ba ka than mo ki bala he la san hang ni nganut ba ong ngidei ki bala ot sok pet ha ka ni ka dong ka than ri bhoi ba it ka jongi te kumbang ong ka ri bhoi kam kerdu ngiru ngilala ban kit ban ba e ka lengkor na ka menta ka jing sakri upat ba kadai ka jingkit bok jonga iba edi ba mairu la do pat ba ibit idon ka hok ban sakri denga kit nga ai ka jingkit bok kidra la andriu snem ngilamat mo la andriu tuligis nem denga nget ba hakani ka election MDC ka mamenta ki pat ba ka umsning constituency kin pai khmat lem syaki khun samla ki banakani ka dong bakathan kumanga ong mani ngan ban beng kumju ngiru ngila banyakit ya ba lem ya kani ka dong ka than ba ik ka jongi